Secondary. Ka skul Raitong Government Lower Primary School ha Ri Bhoi District ka la rakhe ïa ka lyngkhuh snem kaba 75 jong ka hynnin ka sngi, ha kaba u Myntri ka tnat pule puthi u Rakkam A Sangma u la pynbna ïa ki jingthmu na ka bynta ka mala skul bathymmai bad kiwei kiwei ki jingtei na ka bynta ki hynriew tylli ki skul kiba hap hapoh ka Mawhati constituency. Ha kajuh ka por u Rakkam u la pynpaw ruh ïa ki jingkular jong ka sorkar ba kan pynbit pynbiang ïa ka pule puthi ha Meghalaya bad u la kyntu ruh ïa ki khynnah skul ba kin nang bha ïa ka ktien ka thylliej. U MLA ka Mawhati u Bah Charles Marngar uba la don lang ha kane ka sngi u la noh synñiang lang na ka bynta ban pynïoh ïa shibun tylli ki jaka pule ha kane ka thaiñ. The Government of Meghalaya, under the able dynamic leadership of Honorable Chief Minister, Honorable Minister of Health and Family Welfare, Madam Ampareen Lyngdoh, about 25 number of young people from our state has already gone to Japan and will be sending to Australia, will be sending to Hong Kong, different parts of the world to serve as a nurse.